Ka knockout football tournament Arajar Arpusan belapan long da ka Bantay official channel Hamadan Nongspung West Kasihil District Klapoi no isya ka bakot ha ka bakatay ka jingyel ekay belapan long tang sausngi kumen paiden ki nongwan yesimenta ki babon ki lawan bani simenta ha katay ka baran Nongspung nadu ki tim simet kumjuru ki football club nama kata ha kasngi ka basaw yo ban poi syaka final ling baki arteli ki tim ki barat ba kata ka thangma legend persya ya ka senroplang FD habakut no jong ka jing yele kaing i ba ka thangma legend klara ya unam tam jong jing job ha ka bakla yo ban khur ya ka song pisa ka prahajar nika ringkat ka trofi ringkat ki medal kumjuru ka runners up lo yo ban ra ya ka pisa sawajar nika ringkat bat ki medal kumta na kaleng jong ki Kongsan haba ajing keren ban penkut ya ketika jing lekai ke batang sausngi kalau ai ke jing yero ya kenika Bantay official channel bahkan nang la susu ban penlong ya ki program ki bapher bat kumjuru khamtam ya ke jing lekai sport ke jing lekai football ke balong kum si benta ka dawai ba balong ru kumju kum ka exercise na ke benta ki breu khamtam ki bakerni haki jingde ki ba penbu aj bat kiwe ki ba penjeklia ya ka jing em jong breu ba man ka sngi ka thangma legend kala yo ya ka jing job ling ba ki argo lanot persya ya ka senroplang FD badya kite ki art lagi gol la thap da way u player upa kensai jong ka thangma legend kata ulari ka way ha ka first half bat ka way ha ka second half Oh iya lah, sudah baik. Orang tahu. Banyak jadi kencang. Keremen baki ni ki bro atak klik tim kini lek kai daka spirit daka fairness anis ka daka sporting spirit bata patinra ru yang ka kubol baka nam jong pi bajok kalong ba kadai lang ba ka jing ya kun ka jing ya teli ka jong pi ban penjob hala ka jong tim keremen me pi ngai ai kubre pi bro at klik tim ma pinang lek kai ba pas sikete kadin ko ban ya senyang lang ya ka ya kini kijing keren kalong ba nengkong kini shop ya bang kwa ban long player itu kam ban long kibaranti lada disiplin katakan disiplin kepada kamtam namakan pada disiplin ni kibreu kebun ni im lengkar miyai lengkar don kamba kan ka jing seng tournament ka jong pi kamat kepat kata ada jing lekai kilan met akaba pi ki player lada ni kinang lekai sport ni dan kam ya kata jing ko jing kya wadi ka por met berpat kebabian akan ka por ko amun kerbo keten na ai kublai bi bar khoj ai ba kan ka tournament karang ko bajab kublai shibun Biang baik.